Shillong ka khubor wan pulido Elma Arwar. Kimat ba kong san jong ka khubor manta ka step ka sitari ukalalingkot arajar apun rio kilong. Pentip usembut menteri rang ba ka jela u ba prestun tensong. Ba u menteri kampo yang gari u Amit Shah ula ay jubab ka babah shibun. Halor ka jinthumu jong ka jela ban penjalan ya kilat jingyada ki balong kum ka inline permit sya ka jela meglea. Penjari curfew meet ka district magistrate jong ka West Garo Hills district. Hasilan ter ki khaput jong ka Indo Bangladesh hapo ka West Garo Hills. Kem ki pulit jong ka jela Assam bat Tripura ya uwei uleno badan ha Bangladesh. Nakathan West Jaipur jong ka Agartala. Bat pau usipai ka Indian Air Force ubadeiru unong syong syong ka Mahindraganj Southwest Garo Hills kumunong mare marathon bapau jong kari. Ka khubor ka babnya. Usembut menteri rang ba kejela u ba prestun tensong ula pentip ba u menteri kampo ying jong sarkar pedeng u Amit Shah ula ai ke jubab ka babha halor ke jingthmu jong kejela ban penjalan ya kilat jingyada ki balong kum ki inline permit sya kejela meglia lemba ki an bedang sien bat ki an bat mai jong snam arjar arsan ha ke jingya kendu dang sien bat u menteri kampo ying jong sarkar pedeng ha New Delhi u ba prestun tensong ula ong ba ka kenhun jong kejela balailam da u menteri rang ba kejela ukon rat kesang ma kalawan ra katu kat ni kimat kentup ya kerukom trikam jong ka ILP bat ka ant ma jong ka senam arja apsan susu uba presun ula pentip ru ba ula kren bat menteri kampo ying jong sarkar pedeng kumdu ban pinyeso ya ki an ya ki nongwan buhay snong bat ki nongway ni ka Immigration and Foreigners Act arja apsan bat ka kendon ka balong kum ka ILP ka bala ban pelong ya ka kum ka ILP na ka benda ka jela miglea ka jingya kren bat menteri kampo ying kesuara pedeng hal kini kalong ka babah shibun kala menlong ba katayo banwan u Union Home Secretary un Shong Jingyarang bat u Chief Secretary lem bat ka Director General jong kipulit ban tere ya kirukom trikam ban pinmana ya ka meglia kum ka chaka bayada ni balakhang persya kat kum ka an ka batmain halor ka jingman ngalong biang halor ke jinglong jingman hakari bamarjan jong ke Bangladesh bat ke jingkiu ke jingma jong ke jinglet jingwan sasilyang put jong kibreu ke district magistrate jong ke West Garo Hills ke Mary Lisa Kemarak kala penjeri da ke curfew meet na du ke puan reu je janmit hadu san je min step hapo aspa meter na u zero line international le hasilan ter ke kaput India Bangladesh hapo ke West Garo Hills sing ya kene ke hukum lapini kat kum ka kendon sispa an reu pulai ke Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita ni ke BNSS bat kini ke hukum kalatrikam mardor. Menteri Kambori jong sarkar pedeng u Dr. S. Jaishankar ulalet syadhaka hinin kisni banlik ontep ya ka Begum Khalida Zia ka menteri rang badu barim ke Bangladesh ka badeyu ka chairperson jong ka Bangladesh Nationalist Party. Lapeliang sobha ya u Dr. Jaishankar da u Indian High Commissioner sa Bangladesh Uprena Varma lembat ke officer jong ke Indian High Commission hadaka. La ban kedau ba ka jini ontep ya ka Khalida Zia ka long hamanik Nia Avenue Hanong ba hakapot arba jeno pai sngi hakani ka sngi ontep ya kani ka menteri rang badu barim kari Bangladesh laidon lang da kinong yalam jongbon kiri kinong yalam san perthei bat kinong mikmat na keleng kiri kilaidon lang hakani ka jingle ontep pan ai boram khatdu ya kani ka menteri rang badu barim kabalaklat no utam jan ima along menteri katna jongok kai Perthei bat kapuli puthi jong sarkar Nagaland ulali jingo ya ka sinong opor balian ka badon habirnihat banya simbenta ha ka program ka mau buram ya ka lingku sngika basis pa iwaisnam jong menteri rang badu barim kari u atal Bihari Bajpai ya kani ka program lapelong da ke BGP Jirang Mandal habakren ha kani ka sngi utem jan ema along ulapen pau ya ka jingkemen ba ulayo banya simbenta ha ka jingrakhi ya ka lingku singka basispa iwaisnam jong atal Bihari Bajpai susu uni menteri ka sarkar jalan Nagaland ulapen pau ba u Bajpai uni unong yalam bakrao jong kari uba ka sngika jong u ka di hok ban kemau burom kerpang uyemen iman along ula ongru ba ha ka por ba u atal Bihari Bajpai ulong menteri rang badu ulala ban sedang bat ban pentrikam da kabajob ya sibun ki kampenroy ki ba aji mentoy ki pat ba hakri bolok kowe da ka penet jimut kerpang na ka benta ka ha kamiat bat karoy ka pa jong ki jalla kathan syate lamingi kani gede ka Akashwani Shillong ka balam syapi ya ka khubor
Ha kajing kenralang ke bakongsan ke bala penong henen ke sengi ki pulit jong ke Asam bat ki pulit jong ke Tripura kila yok ban kem ya wei udah khot jong ke kenhun le no badan ha Bangladesh na ka than West Jaipur jong ke Agartala une ubreu belatip kerteng kum ujagir nia ula pet kerat na ki bor pinyat ha ka bayadei bat ke wei ka kes ke bakerpang ke bala register ha STF police station ha Asam hadin ke jing syakem jong u ki hek pulit kila pentik na ba ujagir nia udah khot jong ke Imam Muhammad Kifela kaseng le no balatip bakadei ka kenhun bak syahmat ne ka kenhun rit jong ka Jamat ul Mujahidin Bangladesh Balakhang Persya ka jing syakem jong u kadei ka jing job ka bakraw na ka benda ki bor pahara jong ka than ki babut din ya ka kenhun le no ka bayat lemba ki khaput marmar hadin balakem ya uni ubreu lawan ra ayo u hakmat ka chief judicial magistrate ha Agartala hadin bala bisal benya ya ka kaipot bala ai de kipulit ha ka bayde ba ka jingdong kti jong u ha ki kam le no ka ying bisa kala ai ya ka transit remand ka bala ai la ya kipulit Asam ban kit ya u sha Asam ban to kit benya ha ka jing to kit lalap ba umia ude u ubadon ki jing sha keno ki babon jat hapo ka bharatia naya sanghita bat ka an khaput ya ki kambian jong ka UAPA bakan thup ya ka jing thu persya ya ka jela bat ka jing sim benta ha ki kam jong kaseng bala mana susu ka khubal ka pentip ru bagi pulit kidang trai sitom banlap ya utai ubrieu ulas yang ne em ya ka sleeping cell ha kita khaput ne ulap suk ya ka jingat jingwan bian jong ki wei pat kileno ka Central Bureau of Communication ne ka CBC bat ka Press Information Bureau ne ka PIB Gangtok hapo katnat pentip bat penpriang khubor jong ka sarkar India ha ka jingat lang bat kipulit khapop Indo-Tibetan katanat kampoyeng ka sector headquarter Gangtok kilasdang ya ka jingat kren ka balatip kum ka Integrated Communication and Outreach Program ne ka ICOAP ha ITBP sector headquarter Tadong Gangtok kapang jong ka ICOP kalong Viksit Bharat at 2047 UDIG sing ha ka jingkren gujong u ha ka ni ka jingalang ula ay ka jingat hu lingkot syapang ka jingthaw ya ka kenhun sipai ITBP ha India bat ula batay ya ka benta jong ka ITBP nakalyang umanggal jakar Deputy Director ka May Birat Ministry Sports and Youth Affairs ula penong ru ya ka jingalang halor Ustadar Fatel at 150 bat ka National Integration bat ka jingdap sispa son postnam jong ka Vande Mantaram ujakar ula kedaw ya ka benta bat ka jingdon kam jong Ustadar Patel ha ka National Integration hadin belayo ya ka jing light loan u permit hajong ubade usipay jong ka Indian Air Force bat unong song ka Mahendraganj Southwest Garo Hills District ula paw ba kumuway na kinong mare bapaw jong ka Perthey laban ko daw ba u permit hajong nadu balas lang ya ka jing mare haus nam arajar apulay ula job ya ka jing ile kay ka bapaw nam kum ka Vedanta New Delhi Half Marathon ka TCS World 10K Bengaluru ka Tata Steel Kolkata 25K bat ka Tata Mumbai Marathon laban ko daw ba ka jing sedang jong ka jing mare jong upon kala sedang nadu banay rempang jong usnam arajar apulay ha ka baula pendep ya ka half marathon ka baningkong jong u ha New Delhi hadin kani labut sa ka jing mare marathon ha ka Tata Mumbai Marathon ha ukalalengkot jong usnam arajar apsaw upon ulay thuru ngalong biang uponit ulay khunru ya ka jingmare ultra marathon baningkong jong u ya ka balatip kum the border araja apsan ka balong ka jingmare ka basitom ba ka basispa kilometer ha ka ba ula pendep ya ka ni ka jingmare ha ka por ka ba pala khasan kentai ha ka ba ula yo ya ka dan ka basispa kendai pupra ha ka jingmare borok ko we susu uponit ulaya samru ya ka jingele ka mare marathon ka ba Ayman Sim jong u bat kilap thai khubor da ka ba ong ba ulas dang ban mare haus nam arajar upline bat ulamat ya sibun ti jing syarem ri ka jing mare kala yarap yo u ban long ubakot ubakhya bat ubaklan ha ka jimut jing perkhat bat ula ai burom ya ka balapen kala khongpong ya ka jing im ka jong u susu upurmil ulapen kemau ba ula yo i ya ki bubun kinong mare ha New Delhi bat ula rai ban sim ya ka jing le ka wala da usngotu ba umpat sim na pengkre ya ka ni ka jing mare kato ka khubor kalakot ka bawan sipi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa hindiat pon ni so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor khtin hindi bat bot pat sa khubor ha ka khtin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong
मजदूर भाई बहनों के लिए एक विशेष सूचना। भारत सरकार लाई है ग्रामीण रोजगार की नई गारंटी, विकसित भारत जी राम जी अधिनियम 2025। अब हर ग्रामीण परिवार को 100 नहीं, पूरे 125 दिनों के रोजगार की गारंटी